kublai pi baro nakaliang kadu dasyen kendra Shillong ipediang sobhai pi syakatuk kubor mataka janmit shwaban pash ki kubor ki babnya ngin nyapet chwai ki mat bakong san Ong Menteri Ketenat ki Kampok Ying u Amit Shah baka jingbut rinti yagi an bat ki kendon kadai ka kamram ka bahakmat tamjong ka sorkar Yashim benta Menteri Kena ke Sorkar Pedeng u Arjun Ram Meghwal haka sengi penkut ya ka tenrai jong kalong rinyang ha Meghalaya. Berngem ke BJP banweng ya ke jingkershan ke Sorkar la banwan tokit ke CBI Enforcement Directorate halor ki kambam sam. But on pelaj pai ba u Amit Shah ya ke anthem bat mascot jong ke National Games ke balai pun Rio ha Ahmedabad mentah ke sengi. Ki khubor ki babania kumshi binta ha ke jing rakhe ya ke Teachers Day Menteri rang ba do ka ri Narendra Modi un sa penlong ya ke jing yamir jingmut bat kinong hikai ki bayo ya ke National Award Arhajar Arpuar ha ke yengsa ke jong u hanong ba Delhi. Kajing temu jong ka National Award sya kinong hikai kalong ban rakhe bat burom ya kajing no senyang ka bekerpang ka jong kinong hikai kibla sya ajiat kerpang hakari lengba kajing IT ba kajing tray shitom ka jong ki om tang ban pen bha ya ka pule puthi Henry ban te ya kajing em jong ki khenna ya ka khusnam la jiat halor kajing ithu ki pat ba ya kinong hikai ki ba hikai ha ki kerdan elementary ba secondary mentau snem la jiat sau pesan ngut kinong hikai ki ban yo ya ka khusnam na kelengkari Menteri Ketenat ki Kampok Ying bat cooperation ke Sorkar Pedeng u Amit Shah ula kintu ya baro ki jilla bakin penlet jingmut ban wanra ya ke jing shngan bat penbit penbiang haki patok ula kintu ru ya ki jilla baki deban boat ya ka modern prison code kabla penmi de ke Sorkar Menteri rang ba do kari Narendra Modi haus nam arhajar khan riu ban penbha ya ki rukom penyaj haki patok Usha uban jorru halor ke jing penthama ya ki patok bat wanra ya ke jing kala ha ke jing em ke jong kinong le kam snew haba ai jing kren ha ke jing play ha ke jing elang ke bahan riu jong ko All India Prison Meet ha Trans Stadia ha Ahmedabad menta ke sngi usha ula ong badai ban penkala ya ke rukom perkhat haba pet ya ki patok जगह मॉडल जेल मैनुअल मोदी सरकार ने इंट्रोड्यूस किया है मगर मैं आज फिर से एक बार कहना चाहता हूं कि सिर्फ 11 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों ने ही इस जेल मैनुअल को अपनाया है मेरा आग्रह है सभी राज्यों से कि जो मॉडल जेल मैनुअल 2016 है इसको सभी राज्य अविलंब स्वीकार करें और इसके आधार पर जेल सुधारणा के कार्यक्रम को अपने अपने राज्य में आगे ले जाएं Menteri Kena Ketenat Culture bat Parliamentary ke Sorkar Pedeng u Arjun Ram Meghwal hinin ke sngi ula ai jingkren ha ke sngi kut jong ka program ka tenrai jong ka long rinyeng The Roots of Identity kabla pen long ha u soso tham auditorium hanong ba Shillong bat pen kan mau ya ke jing no sin yang jong kinong yele laj luat kari ki bana ka jella ula ong ba ka kerteng utirot sing ka long ka bakraw Une Menteri ukan mauru ya ukiang nangba bat patogan sangma kibla len lade bat pentip baka sorkar ka phai khmat ban ai jingtip shaki samla shapang kini kinong yele laj luat kari hagade ka sngi Meghwal ul ai jingkren shapang ka jingmut bashadin jongka azadi ka amrit mahotsav kata ban penlong ya ka India ban shania halade lane ka atma nirbhar After completing our 75 years, we want that India must be Atmanirbhar, self-sustained, self-sustainable, self-reliant, not only in economy, but in language also. That is why the Indian words, the Indian language, Azadi ka Amrit Mahotsav have been used. Ka Menteri rang ba do ka Bangladesh ka Sheikh Hasina kan sawan poi la shai ka sngi ha India komshi benta jong ka jingwan jingo ka basau sngi ka jong ka ya ka India hagane ka jingwan jingo ka jong ka Hasina kan ya kendo ya ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu baru Vice President Kari Jagdeep Dhankar katenat ki kam kor bari kala pentip baka Hasina kan penlong ya ka jing ya kren bat Menteri rang ba do Kari Narendra Modi
Menteri Ketenat Kikam Korbari Dr. S. J. Shankar Ru unsa penlong ya kejikren bat ka Hasina. Kala ru banlet jengok ya ka Ajmer hakini kisngi. Kani kalong kasien ka baar jong ka Sheikh Hasina banwan jengok ya ka India nado ubenai risau arhajar khat khandai. Kat badang sa sekumbasan benai shua jong ke election syaka yeng dorbar tauan ke jela ka BJP ka balong ka seng ka basenrop lang bat ka sarkar MDA ka balalam khamat da ke NPP ha Meghalaya kala berngem ban weng ya ke jingkershan hadian balami ke jingkenno bamsap persya ya ka sarkar ka BJP kala sedang banti benia ikikot kisla halor kikam bamsap persya ya ka sarkar ka balalam khamat da ke NPP bat lada lap ya ke jing shisha kan sapha syaka Enforcement Directorate bat Central Bureau of Investigation ban penlong ya ke jing tokit unong pet ya kaseng BJP ha jela cuba au ula ong baladep banyakren ya kene ha lang bat National General Secretary ke BJP BL Santosh hendien kesngi bat kane ka penpau ba ke BJP kan saya kon marway ha ka election ka ban salong la ban pen kan ma ba ka sarkar ka dalam khamat da ke NPP kayo ya ke jingkershan na kisau pulai ngot ki MLA ka baken thop yo lampang ka yeng dorbar kat ba kaliang persya kata ka Trinamool Congress kadon khat ar ngot ki MLA ka jingweng no ka BJP ya ka jingkershan kam dakta ya ka sarkar namar ka BJP ka don tang ar ngot ki MLA government cost of that because they are running at the cost of us. So let us enough is enough with the NPP. see. We are also planning. Let us see within 1 month. Within 1 month, whether what we will do with may withdrawals. Discussion is going on. We got a complaint, but unfortunately we didn't get books, papers, which we have to prove. So we are waiting for it. I think started working now. So as soon as this paper come, ED will be there, CBI will be there, so much of central agency will be after that. Menteri Ketenat Kikam po yeng ka sarkar pedeng Amit Shah unsa pelait patba ya ke anthem bat mascot jong ka National Games ka balai pun Rio Matagasngi ha Ahmedabad on play perda ya ka ni Kalimpong ha EKA Arena Trans Stadia. Menteri Rangba ka Gujarat Bhupendra Patel Menteri Ketenat Youth Affairs and Sports ka sarkar pedeng Anurag Thakur kin saya don rengkat ha ka ni kasngi. Kapang pedeng jong ka ni Kalimpong kalong celebrating unity through sports. On penlong ya ka ni Kalimpong ka balai pun Rio hadin nyaus nem balapin sange but on sedang ya ka ni Kalimpong ha ka arp khandai tarik matau benai but penkut ha ka khat ar tarik urisau. Lakin top ru ya ka jingelek kai tenrai kom ka malakam but ka yoga sana ha ka ni Kalimpong ha ka sien ka baningkong. Mentapat ngin yapet ya ka jinglong jingman ka sun beneng ha Shillong. Ka jing syet kalong arpusan point Rio degree Celsius, bar ka jing kriat kalong khat nyaw point san degree Celsius. Ka jing sngem ka haw-haw kalong khandai phuwe na ka shi spa min step, ban nyaw pulai na ka shi spa janmit. Kala bandon ka jing hap slap ka bamalumala habun ki jaka. Sa shisien ngipen kan maya pi baya ka ni ka khubor jangi pila ruban pet live ha ka YouTube channel jong ka di news Shillong. Shwaban poy sya kabakot jong gatuk kubor nginya pet biang sa shisien ni kimat bakong san. Ong Menteri Ketenat Kikam po yeng Amit Shah baka jingbut berinti yaki an bat ki kendon kadai ka kamram ka bahakmat tam jong ka sarkar. Yashim benta Menteri kena ka sarkar pedeng Arjun Ram Meghwal ha ka sni penkut ya ka tenrai jong ka longrin yeng ha Meghalaya. Berngam ka BJP ban weng ya ka jingkershan na ka sarkar la ban wan toket ka CBI Enforcement Directorate halor kikam bamsap. Baron pelait patba Amit Shah ya ka anthem bat mascot jong ka National Games ka balai kun Rio ha Ahmedabad Mentagasni. Te parlok atung ilapoy siya kapukot jong ka tup kubor jongi Mentaga Janmit. Hadu bangin de siyam biang bat pila siya kasngi kublay pi baro.